jingai Toan menta kirshan yang swai Ka jingbha dur pyrthei ka thala long Baruh balong kordor hame ka shong U Trai tole hangi menta U Blei jonga ukpa jongaru jingsiewspah bad jingkyrmen kibimdu mela julong kakut bas hemyanga to pynpaw pat yala ka Sngewbha jutang korai Blatau habempat seng nonggrim pyrthei Hakatadon Jingisnei Kiba Yang ablabu tebalei ngam yoshem Kumba mele haki Mynshuwa U Trai tole hangi menta Ka jingsuk menor meju ayanga hapdeng bun jingjynjar bad jingma pat deitang mame atrai balaban iarap boryanga swai Hang